yalam jong keseng bahalang bat ban ya khun ya kene ke MP election kadau tenrai para ribe kabang ajit ya kaban ya khun ya kene ke MP election kolong ba ngamla chu ban susong ngamla chu ban supekai nabar ngamla chu ban su thunum haying ban pek bakalawe jong kari ba ka jai penriu kadon hapadeng ka jingma kadon hapadeng jong ka jing mansau kum ka jai penriu ka baret pat ngidon kam ban yada ya ladi ngidon kam ban penek pensa yalah ka snap ka bakarpang ya ka riti ka dustur ya ka khendau ka siap bat ya ki hok ki bakarpang ke jongi kum ka jela ngidon kam banang ya kiu irat hakil yang baro kum unong alam seng balang berkum unong ya sajaj nakawai kapor sakawai kapor ngila sajaj jingmut ngila saj pensengau ngila saj dawa pat hakep kikep ngila penlong ru kinong penbor ya kita kinong tawan nadu ki MP ki MLA bat ki MDC ban le namta kari ba kajak ru jongi ki babun kimat ngilala ban penkongu ya ki MLA bat ki MDC kabas ngosi kalong ki babun pat kimat hadin ba ki MLA buron buram ki jongi bat ki MDC kala mencur ya kata kabas ngosi kalong endala poi bat ki isu ke be tengku bat ka sarkar India andala poi sakaban ai muhor dak ka presiden jong kari India kisah kutlut kita kijing dawa ki jongi ban yada yangi ban penek pensa ya kijing long kerpang ki jongi nilai khun parari ban penyo ya ka ALP kabadai kawat kabadai kawai na ki an ki ban yada ya kari ba ka jat mrego jongi na ka jing rung kertlep jong ki mandari hakan ni ka jela ka jongi balai ngi haban yada na ba balai ngi thu api ba ka sansar pai pa kibabun pat kibat ya ulakam sensar ladadang bun pat mangi kikun neutrep bat ki acek ngindang sensar mangi ya kani ka jela ka jongi handai ladang ngilasa tampat hakiwei ken mau parari ngin salong tangkim rau bat kinang thoding jongno re jongno hakani kari ngimdai bat sngau sengan banong o ladon ka district council ladon ka land transfer act ladon ka job reservation policy ladon ka ni ladon ka tai kana thu opi ya jingjisha kalong ya ki an lasna do ubriu ya ki an lasna da legislative assembly ubriu ber ki MLA ki la ber pen kala ya ki an lada pio ya ki MLA ki bomdai shu ki trai ri trai muluk tangar phongut nget yanga kame khlia lam transa ka jongi lale ka dis council lale na ya kren ya ka reservation policy le wat mentaru dang bun ba ki bathumu ban penjat ban pen praya ka lada let ke dis council bat lada ja ke dis council kei ka bancia ya ki dorbar trairi ke jongi hato dang don sim dang don right dang don seneng dang don dorbar kur bat lada don kini ki dorbar trairi kei ka lawai ke jonga kei ka lawai jong ki khun ki ti ki jongi gila dawa na kapor sa kapor para ribit ban wanra yang takaan banyada ya kajak mrego jongi lepas ya resolution da kame clear legislative assembly kabas ngosi kelong KMP badan buram ki jongi kim sem laang ya ka sentur ke jongki hakapor ka babiang kim sem la sim kia ban pen kongo ya kata ka sarkar India bahkan pentri kam ya kata kiwei ki jela ki layo ngipat haduk menta ngilaap la sausan teli ki snem ayurem ngi klempat sim layo ngidawa ban pendrong no ya sa tin kasi haka kredit ke bapra ngilai ki aslong ngilai ki sedali ki MLA ki jongi ki lapas ya ka resolution nadu arjar khatra menta ladap san snem tam endriu snem duna kata ka jing pas ya ka resolution ka basnusi kalong hadu mentaru 4 yoi serngut sernget bat yoi ki social media ki skilai analadon saki ba mut sniu bandit khang na lendet ya kata ka jingrung jonga ketin kasi aga kernit ka bapra ni pha ya ki ban penrung ki ketin long thek kum tu bak uba thep no ya ka bol gul lo jong jemdau hari ba ka jam ro jong sab e ki jing khun sab e ki jing 3 minute jong kasi athor society oh na kapor sa kapor ngalasa ya don benta bahabat ka hima ka jong phi ka hima nong spung ban hiar sa tu ki border sa bardua ngalalet sadu bakut do jong ka hima jong phi ngalahiar sadu kitu kijaka
thung selasa ngelapoy itu kilum khawasing bat kinong alam jong kahima ka jong pi ngilalai hiya adalah kijong kikijat la bon sin banyak keren nam tau put usam kita ki parti rithor kiwan hanong spung kiwan hamongap kiong ngidon mangi ha mekhlia ngidon mangi hasam ngidon mangi hadali ai yangi ya kabor bangin long MP ngin penbet yu put usam kat nang ai kabor nang rid uput usam jong ajala ka jong hato dang syania hato dang syania ngiladap ai yang tak kabor kam semdai bangim semlai mentalai hame khliar rum darsyu asam rum darsyu daliru lat kena bom darsyu balai ai bor de lalong ke basyania ke perdat Henry Nagliang segmen kila jaru naga iyo Kikap prak dai tadi department WIS nadu ka khanyo tri urampang lakran bonsin ukurim kasorkan mekhlia wat aga jinggalam kami Kepala Jinglong Menteri Rangba jong korak sama lakren ban ai no yangi ya kata ka separate kadet bangin yo ban pun ya jimpun pat jong ki officer jongi bat ban kilapoi rumah syadu nom ya khne shu hak civil service bat ka sokar asam lakat nosin lakat nosin leki ompoi shano habaya kan Sateng lut kilat penroy, sateng lut ibobon kikam. Kelalek sayo harengkat kita gikon. Nolor kata perari kidan subun ki ai ki baap mensau ya kari ba kacap rego jongi. Kau pelong yang bangam hunsu tangon susong. Lada ngipet yang jing sa tombor. Jong kinia meritpat hakeleng jong kari India kabala ima. Kanang mi kisngi i kumba kanang jur, kanang mi kisngi i kumba kinang jur. Mensua ke jing sa tombor ke datang ke jing sa bom satit lada kita kini amrit pat kiyat halenti sengking hakini kisngi le pio im tawat ka jika kentang ru kisnut ya ke bandrung bantung ya kalama ke jongki hagi yang mani ki jongi ki parari bat ki parado prasnam ki jongi ki barang bat ki barang sno hakani am tenrai nakapor sakapor kilaset dawa nakata ka sorkar India banong ban itu no yaki ai yaki ya ka minority status karang bakin yo ekilat penroi ban yada ya ka jinglong kerpang jong kaniam ka kerpang kisur ki jongki ki sabe no noble kita ki membo parlimen ki jong ikim semlakeren ban ha ka jing sale om pajudan hiru baang lat no ka DA ka bangila kular banong bala de gipo sa ka tong ne keren ya ka minority affair ministry ban ai ya ka ne ka hok syaki parari ban ki paradok ki bersnam ki jongi ki bedang bat ya kaniam tenrai kum kini kijia bat kilong kita ki anti conversion law kilasna hakeleng jong kari India sensar BJP ru kang yalap niam sensar kongres ru kang yalap niam lawan kita ki an ki bawa melongsu ban receive kita ki phone nabari namta ki kam jong kandiam karukom lami kita ki an jaj phaujaj kang ya keti mau kang ya keti siap kang keti doyong kan keti motion lawan kita ke MMDR ka bong bau mau tu dei jong pi ka khandau te ka dei ke jong pi handai suwa banti hana hap le chibuai nang sarkar mekhlia apna sarkar India jong pi ke Supreme Court hakini ki case karai ka ong ba ka khandau ki marpo khandau bat wat ka beneng ru kadai jong ki trai muluk ha ka jala mekhlia kam dei jong ka sarkar rai kata ka Supreme Court ka rai kata andre ka basnosi pat kolong ka jingdon jong kata ka MMDR ak lani kata ka an bante alakam ya ka jingti marpo khndo tungku jinge menta dakit mau pi kinong nong spung kinong soyong ma seniru klamai baisa tok stai ki bro jong ka an de kamiat ya tungku imat jinge ya ka pliang ja ka jongi lasa tunjuk nak wei ke por sa wei ke por dang hakini kisngi POE ya kata ke jing jenjar jong ki school hakeleng jong ka mekhlia dang sipang wei rang ba nama korat dang pentip yang
baka sarkar makhlia ka syam jing ban thung biang ya kita kinong hikai SSA anda kila syong tat ane kila resign ngatrai konvensi jong piru se kibun kum kita balai melasyo ban thung namar bakata ka sarkar India ka temu bon penduno ya SSA bat ka penduna ya ta ka contribution lan ka fund ka jongki to mudur lada jia bakut no ki SSA school kan jia ayu ya ka puli ka puthi ha ka jala ka jongi kitu kinong hikai kene sei kitu ki kana samla puli kene sei hatong isat mudur kita nata kadau para ribet ngasim ya karai benile ya kene election da ka jing thrang da ka jing angnut lada ma phi bet balada dei komon ngajong uble nganyo benya sat ngayo ban pensngo haka sarkar India bat haka parlimen lam ta kini kijing kijing jenjar ke kamram jong unong elam kelong banuat ya kilat kilanti kuno banweng ya kijing kuno banwen ya kijing jenjar kuno banwanra ya kilat penroy lada phi ibit yang ngalong bola kloy banlong kasur ke jong phi banlong simpa simsong jong phi banlong unong ya sat jong phi ya ki hok ya ki jura ya ki mat ki bakorpang ki jong phi nam ta ka bha ka miat nam ta banya de penek pensa ya ri bakajak meru jong